Ainguh ïa U Blei sa shisien ha kane ka por ïa kaba nga lah ban wan biang sha ka ïing ka jong phi lyngba kane ka khubor step ha kane ka por kaba mynta. Hooid, ngi la dep ïa ka jingïaseng mynne miet shisien hapoh madan Polo bad ha kane ka sngi ruh ngin don biang. Te dei hangta nga khot sngewbha ïa phi ïa kaba phin ïa wan lang shane ka madan. Oh, ka don ka bor ka jong U Blei, ka don ka jingpynkhiah, ka don ka jingpyllait, bad ka don shisha ki kam bah jong U Trai. Ba nga ngeit phin wan sha ka festival, phin ïoh pdiang ïa ka jingsuk, ïa ka jingkmen, ïa ka jingtngen ka jong U Trai, phin ïoh pdiang shisha ïa ka jingpyllait. Ba nga ngeit U Trai un ai ïa phi, kumba nga kren mynne miet, ba kata ka long lada U Trai u ktah ïa phi, lada U Trai u la pynkhiah ïa phi, em, phin ym sah shisha kumjuh. Hynrei ka revival ka wan ha ka jingim ka jong phi, kumba ka long ka nong Samaria, kumba ka long shisha ïa ka ïing ka jong uto u khynnah uba la phet na u kpa, ka Baibl ka ong khun sarong awria, ba ka la don ka jingkmen, ka jingshad ha kata ka ïing. Bad ba ngi peit ïa ka ktien ka jong U Blei ngi i ba haba ka don ka ktien ka jong U Blei, haba ka don ka jingkylla kaba mut, haba ka don ka jingktah, ka jingpynkynduh, em, ka jingphai ka jong uta u briew sha U Blei, ka don beit ka jingkmen. Ka Baibl ka ong ïa kata, wat ki angel ki kmen, te haba kawei ka mynsiem ka kylla kaba mut, em, ki angel ruh ki kmen ha bneng. U Jisu u da shad kmen, kynmaw hangne, phi i ki dur kiba bun ba shu wah hangto, U Jisu ba i serious bha, em, U Jisu um serious ha. Ym dei ba shu peit kumto, ba shu peit dom, em, U Jisu ba ngi shakri u dei U Jisu ba dap da ka joy, ba dap da ka jingkmen. Te dei hangta haba u i ba kine ki 70 ngut haba u la phah, ki la leit bad ki la beh ïa ki ksuid, ki la ani shisha, ki da leh ïa ki kam bah kiba khraw, ba U Jisu u ong, nga la i u Soitan u hap u lieh na bneng. U kyndit u Soitan ruh. Kumno kine ki briew ki bym leh mynno mynno, ki bym i don ei ei ruh, em, hynrei kine ki beh ïa ki ksuid, kine ki leh ïa ki kam bah. Soitan u da lyngngoh. Ba nga ngeit, nga kwah ban ong ïa phi, lada U Blei, em, u la phah ïa phi, lada U Trai u trei hapoh jong phi, em, ki ksuid kin kyndit te ïa kaei kaba U Blei u leh lyngba jong phi. Ksuid u underestimate ha ïa phi, nga sngew. U kheiñ khynnah ïa phi, eh, ine i bym leh, hynrei nga kwah ban ong ïa phi, shisien ba phi ïoh ïa U Trai, phin i ka kam bah ha ka jingim ka jong phi. Ba kaei kaei ba phim lah mynshuwa, U Trai un pynlah. Te dei hangta u Paul u ong ïa kata, nga lah ban leh ïa kiei kiei baroh da uta keiñ ba pynshait bor ïa nga. Ba dei hangta ba U Jisu u ong, lada phi snoh ha nga, ba ka ktien jong nga ka snoh ha phi, ba dei shisha phi ïaineh ha nga, u ong U Trai, phin long kiba sei soh. Ba dei shisha phin sei kita ki soh kiba phim lah ban mutdur, ba na ka jingim ka jong phi, em, kin sei kita kiei kiei kiba bha, kiei kiei kiba khraw, kiei kiei kiba phylla. Ba dei hangta phi don U Trai, ka jingim jong phi la kylla lut. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi ba U Trai um ju don formalities. Ba ngi hap leh kumta, hap leh kumta, em, donkam kiei kiei. Shu pdiang beit ïa U Trai, U Trai u pynkylla beit ïa phi, ba U Trai u pynthymmai beit ïa phi, U Trai un pyndonkam beit ïa phi, ba phin ym itynnad shuh ïa ka pop, phin ym itynnad shuh ïa ka pyrthei, phin ym itynnad shuh ïa kiei kiei jong kane ka doh, hynrei phin sngewbang beit tang ban shakri ïa U Trai bad ban ïaid phla ïa ka kyrteng ka jong u, bad ban jop keiñ ïa ki mynsiem sha ka hima ka jong U Blei. Dei hangta U Jisu u khlem phah ïa kiwei kiwei, u phah tang ïa ki synran, u ong, khie leit sha ka pyrthei ban ïalap ïa ka gospel sha ki bynriew baroh. Bad u ong, te da hikai, te pynlong synran ïa ki ban sumar ïa kita kiei kiei baroh kaba nga la hikai. Bad dei hangta ban pynbaptis ïa ki ruh ha ka kyrteng ka jong U Kpa, ka jong U Khun, ka jong U Mynsiem Bakhuid. U la ai ïa kata ka authority lane kata ka bor ha kita ki synran ka jong u. Kiei kita ki synran? Ki dei kita keiñ kiba ka pyrthei, em, ka ñiewbeiñ ha ïa ki, ki kheiñ troiñ ha ïa ki. Phin peit kum u Petros, em, u dei tang uwei nongtong dohkha. Ho, Mathaios mynta u la kham stad namar ba u dei u nongkhrong khajna, u la kham nang ban kheiñ ban diah, u la nang baroh ban thok ban thiem, ba u la nang ban tuh ruh. Te dei hangta U Blei u jied ïa uba stad, u jied ïa uba bieit, u jied ïa uba nang, u jied ïa uba ym nang ruh, u jied lut ïa baroh. Ba nga kwah ban ong shisien ba U Blei u jied, u pynseisoh beit. Ba dei hangta lada phi dei ki synran ki jong U Trai, ka pyrthei lehse ka lyngngoh ïa kaei kaba U Blei u leh ha ka jingim jong phi. Hooid, mynshuwa ki ñiewbeiñ ha shnong ha thaw, ïing ha sem ngi, eh, ine. Hynrei lada U Trai u la pyndonkam ïa ka jingim jong phi, em, kiei kiei baroh kin jia long thymmai. Te dei hangta U Jisu u ong, nga wan ban leh kiei kiei ba thymmai. Te dei hangta, em, un pynthymmai beit ïa ka jingim ka jong phi. Ba lyngba jong phi dei, nga kwah ban ong ïa phi, phim lah ban mutdur ïa kaei kaba U Blei u lah ban leh. Phim lah ban dur hi ïa lade haduh katno ba U Blei un kyntiew. Tang kane kawei nga kwah ban ong ïa phi, em, tip ïa kane kawei ba U Blei u la khot ïa phi, ba shisien ba u khot, em, pynkohnguh. Shisien ba u khot, em, pynrit. Shisien ba u la khot, em, shu ong me, "Yes, Lord, shisha Trai, I'm available for you. Nga long uba la kloi na bynta jong me." U Trai um donkam ïa ka jingnang ka jong phi, um donkam ïa ka jingstad ka jong phi, um donkam ïa ka jingtip ka jong phi, u donkam tang kawei, ba phin long kiba la kloi na ka bynta jong u. Phi la sngew kane ka ktien ka jong U Blei. Wat nym shong sah hajuh, wat nym ong ngam nang, wat nym ong nga dei uba pop than, wat nym ong ban pyni shibun ki daw, hynrei nga kwah ban ong ïa phi, U Trai um ju donkam ban sngap ïa ki daw ki jong phi. Shu wan beit, haba u khot, em, wan beit. Kynmaw, ka ktien ka jong U Blei don lai ngut ïa kita kiba wan ha U Jisu. Uwei te u ong ngan bud ïa U Jisu, U Jisu u ong, me kwah ban bud ïa nga? Phi shane, ki myrsiang ki don ka thliew ban rieh, mo, ki krem ban rieh, bad ki sim ka jaka rieh tngen ka jong ki, ne ki don ka skum, hynrei u Khun jong u briew um don jaka ban buh ïa la ka khlieh. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, phi bud ïa U Jisu, U Jisu tang ka lum jingtep ruh um don. Te ka daw phi bud ïa U Jisu, wat pyrkhat, "Oh, don lum jingtep, don lum jingtep ne ïa nga." Kynmaw, ka U Jisu ruh um don lum jingtep, oh, u ong ngam don jaka ban buh ïa la ka khlieh, hynrei haba u ïap, u ïoh ka jingtep kaba best tam. Te ka daw wat ju bud ïa U Jisu tang na ka bynta ka lum jingtep. Tang na ka bynta, ngan da ïap nga, da ïap te dep shito kan leh ïoh. La ïap te la biang. La ïap te don hi nongtep. Ne phi ong kumno ne? Ne phi kwah leit tep hi ne da lade lade. Lah hi, ym lah em. Te dei hangta da phi ïap. Tang pyrshum ruh ym lah hi, pyrshum hi lade. Lah ne ba phin shower ne leit sauna bath. He, da la ïap lah hi. Ju kren bieit. Te dei hangta kwah ban ong ïa phi. Da la ïap la gone. Te ka daw, im shuwa, na ka bynta U Trai. Wat ju pyrkhat. Ngan da ïap nga kumta kumta. Da ïap dep, mano ba tip phi leit tep shuwa, phi ïoh jaka tep ba best tam, tip shaei. Dei. Phi ïoh ïa ka burom kaba best tam tip hi, ym tip. Te dei tang kwah ban ong ïa phi kaba mynta, ym pyrkhat shuh kaba mynta, kaba mynta ka long, Trai u khot ïa phi. Bad ong ba kumne u briew kwah ban bud ïa U Trai, u kwah ban ïoh ïa jingtep, kwah ïoh ïa kane katai, kwah ïoh ka spah ka phew ne, kwah ïoh burom ei. Te la U Jisu u ong kwah bud ïa nga, bud beit. Don tu wei u ong, U Jisu u khot ïa u ong, wan me bud ïa nga. Phi lah ban pule kata, ka dei na Lukas lynnong 9, kane ka dkhot 57 ter ter haduh 62. Sa wei pat U Jisu u khot u ong, ong bud ïa nga. Une pat u ong, Trai, ym bud kumno ïa me, ap ba ngan leit tep sha u kpa. Te la ong kwah ban ong ïa phi ba bun ki briew ki ai daw da kumne kumtai, kwah leit tep ïa u kpa na, sa bym don nongtep hi ne. Kpa ym pat ïap hi re, pat tang tymmen, pat tymmen hi re. Une pat u ong ap shuwa da tep, haduh da tymmen sha u kpa ngan sa leit tep. Oh, haduh da tymmen te phi trai U Blei u nang lah ban ap ïa phi, U Blei lada phim wan u khot ïa kiwei de. Te la haba U Blei u khot ïa phi ym wan noh. U wat ju pynap ïa U Blei namar ba ka long kam bieit, ba ka long bieit hi ruh ïa phi, pynap kat ïa U Trai. Haba u khot ïa phi, wan la ka wan noh. Tip to kpa jong phi u shah ym shah ne, tip u sngew long kumno long kumno, dep shito. Haba U Blei u la khot ïa phi, pynkohnguh beit. Ym dei ban ïaleh pyrshah ïano ïano, hynrei nga kwah ban ong ïa phi, haba U Trai u khot ïa phi, wat nym pyrkhat ban leit tep sha i pa ne, tep sha i mei, tep sha ïano ïano. Leit tep sha i mei ïeit ruh ne, tep sha ïano. Te dei tang kwah ban ong ïa phi, haba U Trai u khot ïa phi, u la khot, ba u ong khie leit ïalap ïa ka gospel. Khie leit ïalap ïa kane ka gospel, ïa kane ka hima ka jong U Blei. Don sa wei de u ong, Jisu kwah ban bud ïa me, tang u ai condition ba une, u buh na, u buh condition. O Jisu kwah ban bud ïa me, tang ba u ong, tang ba ngan leit ai khublei shuwa ïa ki kmie ki kpa. Lehse u don samla ruh, ei darling, ngan leit na mo. Bud Jisu shah, shah na. Te dei ta. U ong, lada shah ma ki te ngan bud. Haba U Jisu khot ïa phi ym bud beit. Wat nym pan permission na no no, leit ai khublei, buh shuwa ïa ki kmie kpa. U ong ngan leit ai khublei shuwa, ong ka Bible, u ong ngan leit ai khublei shuwa. Ka mut buh shuwa te ïa ki briew ban ïa U Trai. Ka Bible ka ong ïa kata, phi pynsngewbha ïa no, ïa u briew ne ïa U Blei. Lada phi dang wad ïa ban pynsngewbha ïa ki briew, phim dei u shakri jong U Khrist. Te dei ta u Paul u kren bha ïa kata na Galatia 1:10 u ong, mynta nga bhoh ïa no, ïa u briew ne ïa U Blei? Ne nga wad ban pynsngewbha ïa no? Lada nga dang pynsngewbha ïa ki briew, ngam shym la long u shakri U Khrist. Te dei ta wat ju shakri U Blei tang pynsngewbha ïa ki briew. Shakri U Blei, pynsngewbha ïa U Blei. Te dei ta U Trai un kyrkhu ïa phi, un ai bor ïa phi, un pynsleh ïa phi. Shisha un pyndonkam ïa ka jingim ka jong phi, ïa kaba phi phim long ei, U Blei un sa pynlong ei ei ïa ka jingim ka jong phi. Nga ngeit ngin sa ïakynduh ïa phi sha madan, phin wan shapoh madan Polo. Join ïa kane ka seminar ruh, na 10 baje ka don. Bad kan kut kumto 1 baje, 2 baje. Ne, hooid, mynta ka sngi kan kut 2 baje. Ba sa wan naduh ka 17 tarik jong une u bnai. Ngin don hangne naduh mynnin ngi la dep don, bad haduh la sngi U Blei. Haduh 17 tarik, 13 haduh 17 ngin don hangne madan Polo, wan. Ngin ïa shakri lang ïa U Trai. Phi lah ban ïohi katu ka advertisement kaba nga ai advertisement, sa peit ïa tu advertisement. Te personally nga khot biang ïa phi ïa kane ka sngi. Ba nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi. Ka Bible ka ong kata, jar ba la buh ïa ki kti ïa ki lyngkor, uba da phai dien, uta um bit ïa ka hima ka jong U Blei. Shisien phi la bud ïa U Trai, bud beit. Shisien phi la bud ïa U Trai, wat ju phai dien. Shisien phi la buh ïa ka kti ïa ka jinglur, uno uno u nongrep, uno uno u nonglur. Lada u la buh ïa ka kti u dang phai shane shatai em, katu ka masi ka la kynriang. Katu ka jinglur ka la kynriang. Katu ka nur ka la kynriang. Te nangta phi bud ïa U Trai, focus ha kata ka jingbud. Focus ha U Jisu, focus ha ka ktien. Pynleit jingmut ha ka ktien, pynleit jingmut ha ka jingduwai. Phin ïohi ba U Trai un leh kam ba ïa ka jingim jong phi. Ngin ïa duwai ïa kane ka por mynta, U Trai un kyrkhu ïa phi. Trai, nga duwai ïa kane ka por, nga sngewnguh ba kine ki khun jong me Trai ki la ïohsngew ïa ka ktien ka jong me. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi uwei pa uwei baroh. U Trai u la khot ïa phi, U Trai u la jied ïa phi, ba nga ngeit ba U Trai haba u la jied um shym la bakla ba un pyndonkam ïa phi da, un pyndonkam shisha da ka bor ka jong u, un pyndonkam shisha. O shisha phin da ïohi shisha ïa ka kam ba ka jong U Blei jingim jong phi. Ngeit jingpang, jingshitom, jingdum, jingleh baroh kita kin ym lah ban distract ïa phi, kin ym lah ban pynwit ïa phi. Hynrei phin ïaid beit ban shakri ïa U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen bad amen. Sa wan sha kane ka Healing Festival, ngin sa ïakynduh. Trai un kyrkhu ïa phi, khublei shibun. Amen. Kane ka long ka jingpyntip bad ka long ruh ka jingkhot sngewbha ïa phi baroh. Bad kata ka long ba ka Portunet kan pynlong biang ïa ka Healing Festival ha Madan Polo ha u bnai September, naduh ka 13 haduh ka 17 tarik jong une u bnai September. Bad hangta ngi khot sngewbha ïa phi uwei pa uwei baroh. Naduh 13 phin wan, wat nym pep, wan haduh ka 17 jong une u bnai September. Wat ju pep namar kan don ka kam ba ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Ka jingïaseng kan sdang 13 ruh san shiteng, 14 ruh san shiteng, 15 ruh san shiteng, hynrei 16 tarik kan don lai tylli ki jingïaseng. Kata ka dei ka sngi Saitjaiñ, 16 tarik, ha ka por 10 shiteng, sngap bha, ha ka por 10 shiteng mynstep ka don ka jingïaseng jong ki khynnah ïa kaba ngi ju ai kyrteng ka Kidzo Praise. Te dei ta wan lam ki khun ki jong phi sha kata ka jingïaseng, khnang ba kin ïoh ban ïa shakri para khynnah, ba kin shakri U Trai, ba kin ïaroh U Trai, ba kin pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Ha ka por 2 baje ruh ngin don ka jingïaseng, bad kumjuh ruh ha ka por 5 shiteng janmiet ngin don biang ïa ka jingïaseng paidbah. Bad ha ka sngi U Trai, ha ka 17 tarik, ngin don lai tylli ki jingïaseng, kawei ha ka por 10 shiteng mynstep, 1 baje shiteng mynsngi, bad kumjuh ruh ha ka por 5 shiteng janmiet. Phi lah ban wan sha kine ki jingïaseng. Bad nga khot sngewbha ïa phi, phin wan naduh 13 tarik haduh ka 17, wat ju pep ha kine ki jingïaseng, namar ba U Blei u don ban leh ïa ki kambah na ka bynta jong phi. Phi pang, nga ngeit U Trai un pynkhiah. Phi don ki jingeh, ki jingïaleh ha ka jingim ka jong phi, U Trai un pyllait ïa kaba kum kita. Bad nga ngeit lada phi wan da ka jingngeit, da ka jingkhmih lynti na U Trai, U Trai un leh ïa ki kambah khlem bakla, un leh ïa ki kambah na ka bynta jong phi. Dei ta ïa wer lem ïa ki paralok parajor jong phi, ïa kiba ha ïing kiba ha sem, ïa kiba pang ba shitom, ba kin ïa wan lang sha kata ka jingïaseng, ba ngin ïoh ban ïa shakri, ba ngin pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga ngeit phi la kynmaw, naduh 13 haduh ka 17 jong u bnai September 2023, ka jingïaseng Healing Festival. Bad sa kawei pat nga kwah ban pyntip ïa phi ba kata ka long, ha kane ka jingïaseng Healing Festival kan don ruh ka seminar. Ba kata ka seminar kan sdang naduh 13, 14, 15, lai sngi, ha ka por 10 baje haduh ka por 2 baje nohphai sngi. Ba lada phi kwah ban ïashim bynta ha kane ka seminar, ngin don ki jinghikai ïa kaba ngin hikai ïa phi. Lada phi kwah ban ïashim bynta ïa kane pat, phi hap ban register ïa lade. Bad nga ngeit wan ha kata ka sngi ba phin ïoh register, ba kumjuh ruh phi lah ban phone ne phi lah ban wan shane ka office ruh ban ïoh ïa ka registration ka jong phi. Register ïa lade na bynta kane ka seminar ïa kaba ngin pynlong ha ka 13, 14, 15, ha ka por 10 haduh 2 baje nohphai sngi. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi. Kane ka jingïaseng ruh kan long beit hangtei hapoh madan Polo. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi. Nga ngeit phi la shah shkor, nga ngeit phi la sngewthuh. U Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem ha kita ki sngi. Khublei shibun. U Trai un kyrkhu ïa phi. Amen.